khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. U President ka Synjuk Nongsynshar Shnong Par Umkhen, u Bah Super Rngait, u la ong ba ka Synjuk kan sa leit phai da ka jingthoh sha ka ophis ka Meghalaya State Pollution Board bad ka Deputy Commissioner East Khasi Hills ban dawa ba dei ban pyndam beit ïa ka projek shna jaka theh ñiut ha Nonghali, kaba hap ha Mawryngkneng C&RD Block. U la ïathuh ba ka Synjuk kan sa shong jingïalang ha kine ki khyndiat sngi bad kan sa leit ban ai jingthoh shuwa ka sngi thep vote ka election MDC. U la pynphai ruh ba lada don ka jaka theh ñiut, kam mut ba la duh ïa ki kam pynroi, namar ki dang bun ki kam pynroi ba ka sorkar ka la wanrah bad kaba ka sorkar ka la pynkhreh ruh. U la ong ba ka Synjuk ka la dep jurip ïa katei ka jaka theh ñiut, kan sa ktah ïa ka wah Umkhen, namar kan tuid beit sha kane ka wah. Nangta phi chait phi khlaiñ. Biang, biang. Mut ka lei te ka bud dien te ka issue marten de ka long no mynta. Em ka. Chi dang mut ban ïa kynduh biang sa shisien mynta. Te ki la sangeh na government ne ka la. La. Em long kumne. Hooid. Haduh mynta ngim pat bna eh, ngim pat ayu kan. Hooid. Ngim pat. Ong eh re te mat ka. Don ba ong kynïaid, don ba ong ba sangeh, ngin sa kynduh biang mynta taïew. Phi kynduh bad no? Ngin ïa kynduh ïa, ngin leit ai jingthoh sha ka DC bad ha polling, ada pollution control. Hooid. To. Ka jingthoh kumno, halor kaei jingthoh? Long ka jingthoh, ngin sa kynduh bad ba na ka liang jong ngi. Hooid. Ngin demand bad ba dei ban close don ïa ka chapter nai. Kylli shuh re kato. Hooid. Ngi kwah shuh re ba kan dang. Ayu kan? Hooid. Kwah ba kato ka chapter ka video ba kato ka marten shane shapoh Nonghali. Hooid. Dei ban close don noh. Hooid. Kata ka rai jong ngi. Ka mut phin leh shuwa ka election thep vote ne hadien thep vote? Ha, ngin leh shuwa ka election. Oh, shuwa thep vote mo. Ha, thep vote. Te kane ka. Nang biang. Nang biang trai. Nah, next week. Ka don em ka jingïakren bad rangbah shnong ne sordar hato ka shnong. Na ka liang jong ngi ngim don ïakren bad u sha da. Hooid. Na ka liang jong ngi ngim don ïakren. Namar ba kumba phi la tip ki tu ïa la ka jong ka lynti ngi la ka jong ka lynti da. Hooid. Nga ban ïa lang bad ki te ki ruh ki khlem khot ei ngi ruh ngim, ngi khlem ong ei ïa ki. Ngi ïeng bad ha ka juh nongrim ki ïa la ka jong nongrim. Hooid. Te ki ong ba lada. Jong ki da long ba la, da na ka liang jong ki da imat ki dang ïa i bud ding hi ba la ka nongrim kim long biang hi kane ka tu da. Hooid. Te ki ong ha jingïakren jong ngi ki ong ba lada sangeh to kan duh ki development ki kam pynroi to ka shnong. Phi i kumta. Kam lah ban long kata tang ba duh ïa kato kan duh noh ka development de. Kam lah ban long. Hooid. Ki don shibun ki development kiba lada khlem kato ruh kin wan ki bun ki jingtyrwa katkum ka jingtip jong nga ki bun development kiba wan da lait na kato ruh. Hooid. Te ka jingong kumta te ka dei tang ka jingkren. Ong ka jingkren tang pyrkhat de ka lawei kan. Hooid. Ada ki development da ki bun eh. Ka dei. Te ka mut ha haduh mynta development ki dang trei shait shait hi kiwei kiwei ki development na ki department bapher bapher. Ha ngi ruh ki dang ïa tyrwa hi kiba bun te. Te khlem kato ruh long ki development ki bun hi ki ban wan. Hooid. Te ki ong ba pyrshah ki don 8 ngut ne ki ong ba pyrshah. Bun ba kyrshan de te ka. Em, ïa kata phi la ïohi ha kato ka public hearing, ha public hearing kiba mut ban pynlong. Te na ka liang jong ngi jong ka Synjuk te ngi don kato, te ban ïa kheiñ ka Nonghali lei ka don tang khyndiat ban ïa nujor bad ngi. Ngi 15 tylli ki shnong, ka jingbun paid ym dei shuh ba kai. Katno hajar shuh ki don, ngi don. Te hynrei ban ong ïa ka ban ïakren bad tang ka Nonghali. Te ïa ka ba dei ka Nonghali te ngim lah ban ong ei namar ngi ïeng la ka jong nongrim ngim don jingtip bad ka Nonghali long ïa leit la ka jong ki Nonghali to trai shnong ruh. Ki don ba pyrshah hynrei kim don kim ïa lang bad ngi. Ngi don pat la ka jong ka jingpyrshah pat da kawei pat ka lynti. Halor kawei pat ka nongrim. Ki pyrshah lehse na Nonghali ki pyrshah ïoh lehse. Ki duh ïa kata ka bhah, hynrei ngi te ngim dei kumta. Ki pyrshah na ka bynta ka jingduh ïa ka Wah Umkhen ngi te. Ka dei tang kata. Phi de focus beit ïa ka Wah Umkhen. Ba ka dei focus tang ka Wah Umkhen, te ka jingïadei hapoh shnong Nonghali, kata ka jingïadei ïathied kumba ngi la kren shai na u Basnang. Ngim don jingtuklar ei ei. Lada kam ktah ïa ka Wah Umkhen, te ngi ngim don, long ngim don ei ngim ban ong. Ka dei. Na ka liang jong ngi te ngi kham concentrate tang ïa ka wah Umkhen ïa kumba ngi la ju batai ba directly kan ktah beit ïa ka wah Umkhen kato. Hooid. Namar ngi la leit peit ïa ka jaka te ka long beit slope kumto direct beit haba theh kato ka landfill beit direct beit sha Umkhen. Hooid. Te ka mut, ngi shifting ïoh ka lawei ka jong ngi. Dang ïa kren mynta ka myntoi shuh ïa ngi ba ngin dang ïarah plakat hadien habud. Te ka bha ba shuwa ba kan jia te ngi pynpaw ïa ka jingsngew ka jong ngi. Ngi pyrshah naduh mynta. Ïa kine ki sngi ki mynta bun kiba shu ïarah plakat ynda la jia kata. Hooid. Wan to ki development. Hooid. Ma kum ha West Jaintia, kum ha West Jaintia Hills da peit sha Ri Bhoi halor te ki company bapher bapher. Ki la ailad, ki la ïaid shakhmat, ki la dep pyntreikam ïa kito ki karkhana ba jait ba jait, company bapher bapher, sa ïarah plakat. Kam don jingmut jong to. Te dei. Te dei ban hano kano kano kaba ngi pyrshah dei ban kren naduh ba sdang. Te dei. Pynpaw ïa ka jingsngew kan. Dei ban pyrshah ynda la dier ka por. Hooid. Te ngi na ka liang jong ngi ngi ïeng ha nongrim ba ïa mynta hi te ka demand jong ngi ka long ba dei ban close down na ta chapter. Ngim kwah shuh ban dang khlieh biang. Hooid. Te ka sorkar ka dei ban wad na sha kawei pat ka jaka ban ha ka jaka ha kane ka lain jong ngi ka lynter jong ka wah Umkhen ngin ym ailad da lei lei ruh. Te da. Ka dei. Te ka mut la shem taïew phi leit ai jingthoh la shem taïew. Ha, kane next week ngi la leit beit. Te lada aïu ngin sa pyntip ïa phi. Hooid ta. Ma. Ta khublei shibun. Bah Super Rngait khublei shibun. Phi bad chairman mo? Chairman jong ka? President jong ka Synjuk. Jong ka Synjuk Nongsynshar Shnong Umkhen area to. Ta khublei shibun.